Te mynta ngan wanrah sha phi ka jingïathuhkhana shaphang une u Leonardo DiCaprio. Une u dei uta u actor ïa kaba ngi tip paidbah da uta u Jack. Une u Jack la ong ba u la dep ïa kaban shim bynta ha ka film Titanic. Kane ka film ka dei kawei ka film kaba pawnam bha ha ki sngi ki por kiba mynshuwa, bad wat haduh mynta ruh ïa kaba une u Jack u la dep ïa kaban act ryngkat bad ka Rose, ïa kaba ma ki ki la long kita ki tyngshop jong kane ka film Titanic. La ong kane ka film Titanic ka dang bat ïa ka record haduh mynta mynne ruh ïa ka jingïohnong ka jong ka lyngba kane ka film Titanic, ïa ka jingkamai pisa haba ïadei bad kiwei pat ki film ha ki sngi ki por kiba mynshuwa, bad haba ngi ïanujor ruh bad ki film kiba mynta. Bad la ong une u Jack u la pawnam ryngkat bad kane ka Rose hadien ba ki la dep ïa kaban act ïa kane ka film Titanic. Namar kane ka film Titanic, kumba nga la ong, ka dei ka film kaba pawnam bha ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Bad wat haduh mynta ruh kane ka film Titanic ka dang dei kata ka film kaba dang itynnad bha ïa kaba ma ngi bad ïa kaba baroh ki paidbah kiba hapoh ka pyrthei ki dang ïap beit ïa kane ka film kaba une u actor u la dep ïa kaban act. Te mynta kaei ka bynta kaba nga kwah ïa kaban wanrah shaphang une u Jack. Une u Jack u dei uta u actor ïa kaba ngi la tip kyrteng da uta u Leonardo. Hynrei ka kyrteng kaba ki briew ki la shait khot ïa u pat da u Jack hadien ba u la dep ïa kaban act ïa ka kyrteng ka jong u lyngba kane ka film Titanic. Bad ong une u Jack, ha ka por kaba ma u u la dep ïa kaban shim bynta ïa kane ka Titanic, shibun bah ki actress lane kita ki kynthei jong kata ka Hollywood ki thrang dik dik ba kumno ba kin ïoh ïa kaban act film ryngkat bad une u Jack. Bad la ong ruh ki kynthei ha ka pyrthei hi baroh kawei ki ïap beit bha ïa une u Jack, namar u ïoh ïa kata ka dur kaba bhabriew bad u don ruh ïa kata ka dur kaba itynnad bha ha ka jingim ka jong u bad ha ka jinglong rynïeng ka jong u, u ïoh ïa kata ka dur kaba itynnad bha. Bad dei halor kata ka bynta ki briew lane ki kynthei lane ki actress kiba hapoh ka Hollywood ki ïap beit bha ïa une u Jack ïa kaba ngi tip kyrteng da uta u Leonardo. Bad la ong ruh une u actor u dei ruh u actor uba pawnam bha, wat haduh kine ki por kiba mynta ruh u dei u actor uba ïaid ïew bha haba ma u u shoot lane haba ma u u leit ïa kaban act ïa ki film ki jong u. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta ïa kaban wanrah ïa ka story jong une u Jack. Hynrei lada phi dang kwah, nga sa dang bteng pat ha kawei pat ka por. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.